Ha kini ki kiniat sngi kila dan sibun ki jingya keren bansina ya ke film Bollywood syapang kisijur ki balawan kai skubha newan kai honeymoon syapok ka jala Meghalaya sekitaing sora ha ba klem poi perkat ka ba ik kila set kelai ro jong uba ik ta ka ba ainong ban penyap no ha ki weipat tang namar ka weipat ka jing ik ki kubor ki leto ba on sapen mission ya film temai ka ba on sai kertengru ka honeymoon in Shillong Lani kawan kai sobha kisijur syapok Shillong bat ya tega film on shna da USP nimbawat ketika film kan sim ya kana kabaya dei bajing syak penyap ei jong Raja Raghuvanshi kajing toket cuki pulit penangtas kajing syak kem jong katengah Raja haringkat bersamla clear jong ka Uraj Kuchwaha habakran cuki kot kubor usachin ubade uhanmen jong Uraj ulayatu banakaliang kayeng ki la menjur bantau ketika film ban bantip ru ya jing shisha halor ketika jingja Wat UVPN ru ubade uhanmen jong Raja ula menjuri bantau ketika film man pen i ke jing shisha halor ke jingja pat kumju ya kadur kadar jong kajala Meghalaya ha ka ba para jong ula sya pen ya ben USP nim bawat uyatu ba kate ke khana kan dei halor ke jing ai jing kai ki samla bat kumju ya jing sya shat kala jong ki bat ula ong leng ba kate ke film ke kubor ke long ba ba ke di ban gusiar bat ban pendu jai ya ki ba kum kite ki kam shat syukur Unim bawat uyatu baula deptho ya kakana berkajing ring ya ketika film kan long ha indoor berkindon ru ki benta ha ka ring ha ki jaka ba per jong ka jela Meghalaya tang ba umpat yatu satya ya kinong isim benta ha ketika film hadu benta